Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Khasi Students Union, Laban Circle, ka la ïai ban ba kan ïai pyrshah beit halor ka jingai nam ïa ka surok zigzag ha ka kyrteng jong u MLA barim jong ka Laban Constituency, u Ardhendu Choudhury. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV ha ka 19 tarik u bnai Jylliew 2020, u President jong ka KSU Laban Circle, u Bah Manli Nongpluh, u la ïathuh ba kane ka jingpyrshah jong ka seng ka long namar ba ka seng hi kam kwah ba ka jylla Meghalaya kan kylla kum ka jylla Tripura, ha kaba ki shnong ki thaw, ki surok bad ki lynti ki syngkien ki paw sha ka pyrthei ha ka kyrteng jong ki briew kiba nabar jong ka jylla. Une u nongïalam jong ka KSU u la ïathuh ruh ba ka seng kam don bynta ei ei ruh em ban leh politics, kumba la kynnoh dang shen da u MLA ka South Shillong Constituency, u Bah Sanbor Shullai. Hynrei kane ka jingdawa jong ka seng ka long namar ba wat na ka liang jong ka dorbar shnong Kench's Trace, Oxford bad Rilbong ruh ka la pynpaw ba kam pat shym la ai no objection certificate satia, la ka long sha u MLA lymne sha ka sorkar ban pynkylla ïa ka kyrteng jong ka surok zigzag kaba don ha Oxford sha kano kano ka kyrteng jong uno uno u riewpawkhmat ka thaiñ Laban. Hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ka don ka jingpynkylla kyrteng katto katne ha ki thaiñ Ri-lum Khasi Jaiñtia bad kumjuh ruh ha Ri-lum Garo, kaba la shim khia na ka liang ka circle ka long ba ka don san tylli ki jaka kiba la mut ban pynthymmai hangne hapoh Laban Pyllun hi baroh kawei. Bad na kita ki san tylli ki jaka kiba mut ban pynthymmai, kaba ngi la ïohi ka long ba saw tylli la pynkylla ïa ka sha ka kyrteng Khasi. Bad ngi sngewkmen shikatdei ïa u nongmihkhmat jong ka Shillong South, Bah Sanbor Shullai, ba la shim khia halor kane ka bynta. Hynrei kumba nga kren hato ka sngi, i don i jingsngewdiaw iba khyndiat haba ngi i pat ïa ka kyrteng jong u Late Ardhendu Choudhury, ba dei u nongmihkhmat uba shipor lehse ngi lah ban ong, namar ba mo kumba ngi tip baroh lyngba ka plane crash kaba la jia hangtei hapoh Kyrdem Kulai, ym ha Kyrdem Khla. Te na ka liang ka jong ngi, hadien ba ngi la ïohi kumto, namar ba kane ka zigzag road kaba ngi tip baroh shi katta, bad haduh kine ki sngi ruh la mut ban pynkylla ïa ka sha ka Ardhendu Choudhury Road, kaba hap hapoh ka pud u sam jong ka dorbar KOR. Te ngi la leit kynduh ïa u rangbah shnong ka KOR ha ryngkat ka jingthoh ha ka 11 tarik bnai ba 2, 2019, ban pan jingpynshai halor katei ka surok ba lehse ka shnong ka don jingtip ne em, bad lada ka don jingtip ka la ai NOC ne em sha ka sorkar lane sha kano kano ka rim, ka komiti kaban pynthymmai ïa kane ka jaka ban ai kyrteng noh sha kata ka Ardhendu Choudhury. Te na ka liang ka shnong, ha u 15 tarik u bnai February 2019, ka la ai ka jingpynshai ba katkum ka shithi ba ki la thoh ba na ka liang ka jong ki, kam shym la don kano kano ka NOC kaba ai sha ka sorkar ban pynkylla ïa katei ka kyrteng sha u Late Ardhendu Choudhury. Hynrei lyngba kato ka shithi ka jong ki ba ki pynshai sha ngi, ki la shu ai ruh ïa i symboh pyrkhat kaba lehse lada don kum kata ka jingpynkylla, ngi shu kyrpad ïa ka KSU ba kan ai ha ka kyrteng jong i Bah Dapstarlin Mawlong, iba dei i rangbah shnong iba la shakri la kumba 25 snem tam na bynta kane ka shnong KOR. Te ha u snem 2019, u Ïaïong 24 tarik, ngi la leit mih sha u minister concern, i Bah Coming Ymbon, ban pynsngew halor kato ka bynta kaba ngi na ka liang ka seng ngi pyrshah ha iwei ïa kane kawei ka kyrteng kaba la ai kyrteng sha u Late Ardhendu Choudhury, namar ba ïa ka shnong um shym la pyntip lane um shym la pan ka NOC, namar base halor kane ka shithi ba ka ai ka shnong ïa ngi, ngi la leit ban pynsngew ïa u minister concern. Bad u minister concern u la kren ïa ngi da kaba shai, u ong ba na ka liang ka sorkar kam don kano kano ka jingeh lada ka wan ka sur na u paidbah ban ai ka kyrteng hano hano ruh, lada ka long ha kyrteng jong i Bah Dapstarlin Mawlong. Na ka liang ka seng hato ka por ngi ai jingmut kumta. Te ha ka sngi kaba bud, Na ka liang ka seng ngi la leit ruh ban ai copy sha i Bah Shanbor, ngi dei leit hi ha ryngkat kiwei ki dkhot na ka liang ka jong ngi. Ha kata ka jingleit jong ngi sha ïing i Bah Shanbor, ngi la leit tang na ka liang ka seng, hynrei ym shym la don mano mano ba synran na ka liang ka dorbar shnong KOR. Te ngi la leit ban pynsngew i Bah Shanbor, ngi ong ba namar ba ngi nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ba shi katdei ïa phi kum u MLA ba phi la leh ïa kane ka kam kaba phi la pynkylla ïa ki saw tylli ki kyrteng sha kyrteng Khasi. Bad ngi don pat kawei ka jingkyrpad ba phin ïa kane kawei ruh ka lynti balei phim ai noh beit ha ka kyrteng Khasi, khnang ba kane ka thaiñ shane kan kham iphuh iphieng, lada kan kham isngain shuh shuh lada ka don beit ha ka kyrteng ki Khasi. Namar ba iwei na ki rangbah jong kane ka thaiñ, i Bah Dap Starlin Mawlong, iba dei i rangbah shnong barim Bamkwai Duar Blei, i la shakri kumba 25 snem. Hadien kumto i ong ba em, na ka liang ka jong i, namar ba i la kham rangbah mo, ïa ngi te i la kheiñ khlung khynnah. I ong em, ba u R Hyndu phim tip, ba u R Hyndu u dei u first mo non tribal uba la rah ïa kata ka table hapoh assembly hangtei ban pynrung noh ïa ka kyntien Khasi ha ka Eighth Schedule. Tangba ha kine ki sngi pat nga i ba i ong ba u R Hyndu pat u dei uwei na ki first non tribal uba kwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka 10th Schedule. Tang hangta shuwa ruh nga sngew ba ngi ruh ngi dap da ka jinglyngngoh la u R Hyndu u mut pynrung ha ka 8th ne ha ka 10th Schedule. Namar ka jingtip ka jong nga hi, na ka liang ka seng ka KSU hi, ha ryngkat bad kiwei ki seng balang, bad ha ryngkat ka Khasi Authors Society, na ka por sha ka por ngi ju dawa na ka sorkar ba dei ban pynrung ïa ka 8th Schedule, ba ïa ka ktien Khasi ha ka 8th Schedule. Te to kam pher, jinglong briew ka don hi ka jingbakla hangne hangtai. Te sa kawei kaba nga la ïakren, ngi ong ba to ngin ïa pynrung noh da ka kyrteng jong i Bah Dap, hynrei na ka liang jong i i ong ba kane ka long slem palat namar ba ka file ka la ïaid shakhmat, i Bah Dap i dang khlad hadien. Ngi ruh ngi sngewdei ïa kata namar ba mo, ka kam ka la ïaid shakhmat, hynrei i Bah Dap Bamkwai Duar Blei i la khlad hadien jong kata ka jingïaid jong i shakhmat. Te ngi la shu ai jingmut noh, ngi ong ba hangne hapoh KOR i Bah Hopingstone Lyngdoh Bamkwai Duar Blei, i lehse mo, i dei iwei na ki nongïalam ba radbah jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba baroh hi ka jylla ka burom ïa i. Ngi ong ai noh ha ka kyrteng ka jong i, namar ba i ruh haduh ka sngi ka jingïap i la sah hangne hapoh Oxford. Te bad shibun ki kam kiba radbah, nga tharai baroh ngi tip, ngam da kam eh ban nga pynshai shaphang ka jong i. Te kaei kaba mih na i Bah Shanbor i ong ba to ngin sa shong pyrkhat bad ngin sa nang ïa peit ha iwei de ba kane ka bynta ngan sa khot ka jingïalang. Te ngi da ka jingshaniah namar ba u dei paradoh parasnam, u mo, u nongmihkhmat ba dei na kajuh ka snam, ngi don da ka jingshaniah, ngi ong to ngin ap ïa kata ka por. Kumba la ma i la batai ba ha ki por kiba la leit ka la don ka jingïakhih bapher bapher, ka la don ka jingjia hapoh them motor, ka la don ka jingjia hapoh kine ki jingïakhih CAB, ka la don ruh ka jingjia hapoh Ichamati haba ngi la duh uwei na ki mynsiem ba kordor jong ka seng ka jong ngi. To ngi ruh ngi la bun por noh, ngi la bun kam noh ha kitu kitu. Hynrei kyndit kyndit ha kato ka sngi 12 tarik, lyngba ka WhatsApp group kaba ngi don, nga la i ka message na i secretary jong ka circle, Samla Ruben Najer, namar ine ruh i dei i dkhot jong ka executive committee shnong. I ong ba ka don ka jingkhot ïa ki rangbah shnong ban pyllait paidbah noh ïa ka kyrteng jong kita ki san tylli ki jaka kiba la ai kyrteng thymmai hangne hapoh ïew. Ngi sngewdiaw shi katdei namar ba i Bah Shanbor ïa ngi i la ong to ngin sa khot, hynrei ngim shym la khot. Ka jingbakla ka long noh ba ngim shym la ïoh da ka written assurance na i, namar ngi la shaniah, i la shon verbally ruh ngi la ngeit la ka ngeit. Ka jingleit ka jong ngi ha kato ka sngi ruh kam dei re ba ong ba ngi leit hangtei ba ngin ïa thaw jingkulmar, hynrei ka dei ka silent protest. Ngi, phi la i, ngi la deng la ki gloves, ngi la maintain ïa ka protocol, ngi la deng la ki gloves, ngi la deng la ki mask, ba ngi la maintain ïa ka distance ruh. Khnang ba kan ym don kano kano ka jingpynkheiñ na ka liang jong ngi kum ki samla ïa ka hukum jong ka sorkar. Te ha iwei de bad ka jingkynnoh ka jong i pat ka haba i ong ba ngi leh politics. Nga shu kwah ban pynkynmaw khyndiat. Ha u snem 2013, ha por ba ki constituency bapher bapher, ka la don biang ka jingïaphiah bad ka la mih ka Shillong South constituency. Bad ha tu ka por i Bah Shanbor i leh pyrshah ïa u Manas Chaudhary. Bad ha tu ka por na ka 60 tylli ki seat ba don hapoh ka Meghalaya Legislative Assembly, baroh ki phai khmat ïa ka result ka ban jia hangne hapoh Shillong South. Ha tu ki por Bah Shanbor u jop ïa u Manas Chaudhary. Bad ngi kum ka seng, nga lah ban ong ba ka dei ka seng kaba nyngkong duh kaba dap da ka jingsngewkmen bad leit pynkup burom ïa u hangtei ha ïing sah jong u. Lehse lada i dang kynmaw, ka clipping ka don ha ka Nongsaiñ Hima, ngan kynmaw ka Nongsaiñ Hima ka por, ha tu i por ka wan. Ngi da pynkup burom bad i da ai hi ruh shi kyntien ar kyntien na ka liang ka jong i. Ïa ngi kum ki samla ka kyntien ai mynsiem, i ong ba nga ruh nga la dei teng u nongïalam jong ka KSU naduh ki snem 79 ter ter. Bad i ong nga la don ha ki jingïakhih kiba pher bapher kaba ngi la ïa beh ïa ki shibun bah ki Bangali na kane ka thaiñ. Bad kane ka jaka ka long kumne kumba ka long mynta ruh dei lyngba ka jingïakhih ka jong ngi. Bad mynsiem ruh ngi dei ban ïa bud ïa kine ki lynti, kine ki sienjam kaba ngi leh ha ki por kiba mynshuwa. Bad ngi ïoh kato ka mynsiem na i bad ka KSU Laban Circle ka khlaiñ mynta kumne kumba ka khlaiñ ruh dei halor ka jingpyrsad mynsiem ka jong i. Hynrei ban shu ong noh ïa ngi kynsan kynsan ba ngi leh politics namar jongno re jongno, ka long kaei kaei ba shu ba ngim lah pdiang. Namar ba mynshuwa i kren da kumwei, mynta pat i thaw mat kylla pynban ïa ki, te nga sngew ba ka jingkylli ngi kwah ban buh kylla ïa i ba hato mano ba leh politics, ma ngi ne ma phi? Ngi dawa tang ka kyrteng jong ki paradoh parasnam jong ngi ban neh ha kane ka thaiñ Laban. Ym ban ong ban ïa ïeng election ne ban ïa ïeng ei, hynrei ka jingkylli ka long mynta na ka liang jong i Bah Shanbor Shullai. Hato phin ïaid shakhmat bad kato ka kyrteng lane phin khot biang ïa ngi sa shisien ban ïa pynbeit ïa kane ka kam? Lada im treh ban khot ban pynbeit, kam pher. Te na ka liang ka jong ngi kum ka circle ngin sa nang ïa shong pyrkhat bad ka seng kmie bad i Bah Lambokstar Marngar bad kumjuh ruh bad i Bah Donald V Thabah, bad i ki nongïalam kiba khmat jong ngi ba ngin ïa pyrkhat kumno ban leh halor kane ka kam. Namar kane kam dei ka kam jong ka thaiñ Laban, lei ka long ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. Namar ngim tip lada mynta sdang ha Laban, lashai sngi yn sa sdang sa pat ha kiwei ki jaka. Bad suki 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 kane ka jylla jong ngi kan sa sdang long kum ka Tripura. Te nga sngew ba ïa kane ka bynta hi kumba ka jingong jong i Bah Shanbor i ong ba un ym lah shuh lada leit sha wat sha court ruh. Kata te ngam dei u pleader, ngam dei u nongsait aiñ, ngam lah ba ngan batai stad halor kata. Hynrei nga don ki nongïalam kiba ngan sa ïa shong pyrkhat bad ki, bad ngin sa ïaid shakhmat, lada donkam ban kynduh ïa u CM ruh ngin sa ïa leit kynduh ïa u CM ha kine ki khyndiat sngi. Tang da kita ki kyntien hi, khublei shibun.